Ka ophis treikam jong u Executive Engineer ka tnat Public Health Engineering, PHE, South West Khasi Hills District mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka cleaning drive water da kaba leit tam ïa ki ñiut bad ki plastik kiba don ha shilynter ka wah Phot Umnew bad Mawpon Mawkyrwat na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkhuid jingsuba ha ka shnong ka thaw. Kum ban shu pynkynmaw ba katei ka wah ka dei kaba ki nongshong shnong na ka thaiñ Mawkyrwat ki ju pyndonkam bha ban pynlong um bam um dih, bad kumjuh ruh ka tnat PHE ka ju tan um man ka por na kane ka wah ban ai um sha kiwei pat ki shnong ba marjan. Ka jingpynlong jong ka tnat PHE ïa kane ka cleaning drive water ka long kum shi bynta ban rakhe ïa ka Swachhata Hi Seva ban ïada ïa ki um bam um dih. U Bah Shemborlen Shangbai, District Coordinator BDBM Mawkyrwat Block, u la kyntu ïa ki paidbah ba ki dei ban sumar khuid ïa kane ka wah ban bud ryntih ruh ïa ki kyndon ba ym shah shuh ban wan sait jaiñ ne sum ne ban bret pathar ïa ki plastik ha shilynter jong kane ka wah. Sngi ka dei 23 tarik. Na ka liang jong ka office jong u Executive Engineer jong ka Mawkyrwat Division, ki pynlong ïa kane ka program kum shi bynta ban rakhe ïa kane ka Swachhata Hi Seva. Ïa kane ka Swachhata Hi Seva baroh ki nongshong shnong, baroh ki district bapher bapher ki la shim bynta. Te ngi ha kane ka sngi ngi rakhe ïa kane ka Swachhata Hi Seva kum shi bynta ban ïada ïa ka um bam um dih. Te ka theme jong kane ka dei ka cleaning drive, water or river cleaning drive. Te ka jingwan jong ngi ha kane ka sngi ban pynkhuid ïa kane ka Phot Umnew, kane ka wah Umnew, ngi wan ban tam, ban lum, ban lang ïa ki plastik kiba don hangne ha sawdong sawkun. Te ngi ïohi haba ngi wan hangne ha ka jaka, ngi ïohi ba ngi shem bad ngi lap ïa ki plastik, kum ki plastik shampoo, nangta ki sabon, nangta ki patlun lyngkot kiba la kum ïehnoh, kum bret hangne ha sawdong sawkun. Te katkum ka jingmaham ba ngim shah shuh ban sait jaiñ hangne ha jaka lane ban sum, lada ngi tah da shampoo ngim shah shuh. Te na ka liang ka jong ka office ngi kyrpad ïa phi baroh kiba wan sum ban sait ha kane, sngewbha da sumar ïa ki plastik, bad khamtam ba ym dei shuh ban ngin pyndonkam da ki sabon lane ki shampoo. Namar ïa kane ka um, ba bun ki shnong kiba don shane sha them sha wah ki pynlong ka um bam um dih. Namar ka source ban tan ïa ka um ka dei hangne hajrong. Te lada shatei shajrong ruh ki don ba leh jakhlia ïa kane ka um, ka mut ngi ïoh ka jingpang. Khamtam ka jingpang kpoh, kaba ngi khot ka jingpang pynhiar. Na kata ka daw nga ïawer lang ïa phi baroh, peit hangne ngi la don kum shi bynta ban ïashim bynta. Kine ki dei ki staff na liang jong ka office baroh. Ngi la wan ban shim bynta, ngin pynkhuid ïa kane ka jaka, kane ka khuid ne kawei kane hangne. Bad kata ka jaka sait jaiñ shane shapoh. Kane ka jaka ba sait jaiñ hapoh, ngin sa leit ban tam plastik na mynta, ban pynkhuid na mynta. Te nga kyrpad ïa baroh sngewbha ban da ïa sumar ïa plastik. Katkum ka jingpynthah na ka liang jong ki bor jong district, ym shah shuh ban thang ki plastik. Te ïa kita ki plastik kiba phi wan ban rah ban pyndonkam ha ka jaka sait jaiñ, phi dei ban lum ban lang noh ban rah noh sha ïing. Kata ka dei ka jingkyrpad na ka liang jong ka office.